India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kasorba Maripol kala abstang ban klemno hakikti jong kishipai jong ka Russia ka balongru ka jingjop ka bakraw na kabenta ka Kremlin hadian bapalat 1000 ngut kishipai jong ka Ukraine kilawan ban pendamno yaladi kabal penlong ya ketenat ya dari jong ka Russia bahkan kam bakalayo ban bat ya kene kasorba kabladon hakathan rut duriau lingba kidur ki video blapin I da ketenat television ka Russia klasaki ya kishipai jong ka Ukraine kibla pendamno yaladi hak tega sorba ngadu bak sedang jong katma arfu sautrik urumphang baladem kishipai jong ka Russia layo I lingba kidur katba kidang mi na gawe ke jaka karkhana kabam syam la pendan kamshu ban pendamno yaladi katba wepan ulaya rapra ya ushipai bla mensa hapo jong ka sorba Maripol kibaladan hadu 1000 arfu ringut kishipai kibade nakakinhon 36 Marine Brigade jong ka Ukraine kilawan pendamno ikitiari le jongki dan kemen ngobha ong ketnat yadari jong ka Russia kasorba Maripol klade ban sha therbom klansange hakishipai jong ka Russia minta labon bon tayo lapen longru ikinong song bikin hapan shongre klam da ban dadi dikibon tayo kani kajing penpena jong ka Russia kawan longru adil blasaki kajingwan poi shushu jong kishipai ka Russia shaki benta jong ka than Donbas haki benta mi jong ka Ukraine kham haswa kishipai jong ka Ukraine klepen pau ya ka Russia bakan persang borba banyo kurup ya ka sorba Maripol bat ka popasna bentur shaki benta jong kurahov knang bakan la ban poi shaki than khaput bat ka Donetsk Deng ka jingele ha Maripol nagaliang u President Zelensky jong ka Ukraine ulayay peteng ban kerpat jingerap thma nakiri sapni bakin la ban petengi ka jingele hapo kani ka sorba kata hadian bu lakam bagi sipai jong ka Russia klepen job thiau ya kani ka benta jong kari